Katu kat Nepal hadin baka New Trap Integrated Territorial Organization kalalat ban khang tala ya ka Raj Shri Dairy Sweets kedukan bam ke badan harenja namar ke jing bembyang ki kot kisla nalor ke jing jakhlia kabalalong sabapalat jong ke kedukan bat nakaliang uba edi war uba de orang ba snong jong ke snong renja ulami syakman pan ay ke jing pensyai halor ke jing ja haba keren jikilat pathai kubor ke janmi jongko pratarik uyayong arajar arpusan uba edi war ulaong bakaladon ke jingbam ya bet hapedeng utrai jongko te kedukan baru ba shimwai henry kabala poiru shadu shayeng kasari henry kaladon pat ke jingye penbet naga snong bat ketiki arliang mamla ha ka banagal yang utrai ula ai wai biang sakumbalai snem ya uba shimwai nalor kata ula ongru baka jinglap ka seng hito ya ki batrei hagate ke jaka kidai ki bambiang bat ki bamdon ya ki kot kisla bat kane kala penlengo ya ki de ka penpau ba lesi kinla bandai ki bawan trei thmai namar kat kum ke jingtip jong u ki batrei hagate ke jaka kidai ki badan ya ki kot kisla bat kumta ula ong baka dorbar snong kan sa shim ya ka senjam ka badai halor kane ka mat tingila yo i kitu ki jingja ka ba kla leban kami ban pet ya kowe ke diary sha kam tam le ke ba tip ka teng ko diary kum ka Rajshri Dairy Sweets te nak le ngi kum ki executive committee darbar snong renja nga orang ba snong ngakwa ba ngai ke sha ni ha ka ba ya ke jerwat ka ba ide bat ka tuka dukan kepala don boros kata nakal yang ka jongi kum kinok ni snong ilala ban penbet ha ka ba kilala ban negotiate boro arliang bat kat kum ka Teni ada bakilai bet boro arliang hak bakilai thoru akhmat ke yang syari ba utrai yang ulai ke extension hadu license yau niu nosong wan di mene anda bakilawan ban bet ban kemi kemtu kila yo i ke jimbom kuat pam suba bat ke jimbom biang ikut isla ni kum kinok pian sinong ngidon ke jingso benya ni walalang persang bengin pet min kemi nakapor ya ka bit ka biang jong sinong katawan re hani hateng kalat hangi ang tay ka bangi yo i ba pleng don kum kini ki ke ko hat tin nakaliang ka jong ni ai ke jong sai ba ngin pet ngin kmi ba bat ni khot ru bat ni kmilti ru bat ki bor ki ba halor ki kham sim khia ka bai de ba kan ka kam tam ni le ha ka bai de bat ki labor ki ba wan rung ha snong jong ni ho ni tep kan ke snong ka ba ya khale ki jat ben riu ha ka ba ki bun ki kin hon jat riu ki song ya sa lang hang ni de ni so ka de ka kamram jong ki tanat ki beri kemi ya ki lebor bakin wan pet wan kemi kanang ba ngin so thu namar bangim kwa bangin yo sngo la ngin yo i boyo don sisa kita kijat benrio ki ba de ki benrio ki ba la don dak snio ki we pat ki jaka de ndai ni kwa bara ka ding ye lang le singila ban bud dien ban pet ban kemi ban pen tikina bakan ni snong kalong snong song suk song san bat ka bam don ka jing tieng jing smith nang nu tin nakaliang ka jonga orang ba snong pumjuru nakaliang ki khot komiti snong ni ai ku belai ya kini ki NGOs ke belawan ban yarap lang ini hang ni hak ba limba juki le singi tip menta ba kum kini ki ber khat kidon tingi community ba nakal yang snong jongi ngin pet ngin kemi bat ngin pikir ba kum kini ki chat ber kunu myo ban wan rung pok snong ka tha jongi bat khamtam rudu hak be de bat ki dukan bam dukan di pok snong ngin persang hiru bat kum bagi ju persang hiru nak kapor bang ngin pet bat ngin community ba kindon de ka khut ke subah tingin scam mungkin yo ay kata balah kaju kapor ngabu ka jipen snow yaki tanat kiberi pet kum ya food safety and security of India bikin wan khmat nak benta bikin pet ban pentikna ba kini kisaka shet jakatio hakani ki tukan sha ko krishno renja jumi klong ke bukhut ke musba ba ke belong robit gobyang nak benta baro kiberi ki bawan hangan krishno kinyo iki jimba ki babyang Piyong mana habis kata ka extension boleh dimut kalau momentan yang try ke tu kedukan labe ne boleh hakun kor kamsa ka sudan ke jinya with apa dengki arliang ke first party baka second party ke umur utrai yang nong song wai di hakata ke jing pomnya bet bro arliang te kalawara kad adu bekilara institusi yang syari dia naga liang jongi ke sinong unda bekilawan banra ban mudu ya poka hapok komiti ke jongi ni khot iki bro ar tingi ong lada pietre ngin pinbet di lada pimia ko ngu di ngin i no laka jong di dah hari ngata kila ko ngu bikin wan ban penbet apa ko cipinya jok snong e ro khot ban ngilatan ngilak kemi ngilak pet ye kot isla ye kidau kidang ke baro ke baki kini kila ya tengku di kawara ye ke baro khot ya sike cimo mi tenat apa kini ki arliang
dia kenapa marah ke jingpa anak kalian ke jauh trayeng mereka juru nong songwai nama kajutan ka ai le si ke ba menulak ban be sendet hiru yang nunu nong songwai dan kam hiru banda ai puar dia ndah ba kilai pen bet pada kilai sotu namar ba kat kum ke jinge batai berkat kata ke jinglut ke jing sep e berkat ko tong nong songwai la pelut ie nama ta ke kam tika kot kompetisi nong kila sim yang rai batol la ka long kum no ru tong ini bet ha ka ba ngin ai puar lai snem thì là cái yang cho trai ye ru la pedang ban ai por yo nong song wai lai snem mat nu nong song wai ru la pedang bon sim ne kata lai snem ha ka ba un le khoi le so ba un le khoi le suba un pen bet un pen biang bat un siu dap ya ka bai wai yen bat kat kum ki terms and conditions ke bala bu ling ba kata ka ba kiyo na court order hadian ba kila withdraw ke kes ke jongki ha ka ba kila te ya kendon ke jongki na banta ki kam boro ke be de na du ka kam ka bamut ya ka bai wai ka bamut ya ke jing khoi ke jing suba ke jing bet jing biang jo ka yen ka sem ye berkat tak ada benda poi tai lai snem Hatu kini nang bela pada hatu kisah ni senang ni kilek kiwan. nak jing pek ke jong ni kidai ke basong basah kan ka jaka ya ni marba kidon ya ka jaka ke baki kisah hang tu tiga long ke na marba dang kendiat benai mentah pop kami kini ke jing jai berkat nak kalian ke jong ni kina punya senang ni lalit mi ni la khanra ni la pet ni la wat ki labor license ni la wat ki jing kot kislah ke jong ki ke bebet bebiang le sia ke tu pot ke bangiyo ki kot kislah ki biang lut timat yo manta thai nak jing ba le sila thep nong tre thamai na tip kila phet no nong tre ki barem ru nim tip yo kila wan kini nong tre ba thamai mat yo le skim deng ki kot kisla ki biang di nan takada ko long kumba pen kindet ini ha bangi yo i biang kum kita i menel ha ka ba ni tip pat badon kum kita ki beri ru le si ki ba la don dak snio ka balong pen ban ke jing ma ke melang salang kini kwa ai ru pengin pen bet ya kini pat mi da pen sngo ya kini si ki bor ki ba halor ken kam sim khiaru kang ba bat ni kinong pinya sinong ila bene tren kat nak menta bangin ngin wen sendan ikum gini jinge ni etu ku apok sinong khawo jong Shushu ba edi uloong bagi bor badai kemiru kin hapan shim kia halor kaneka man. ka kamram ko jingi menta ko menta kalong ba ngin let ya inspection la sha ha ka bangin kemi ngin pan lo ikot kisla uno bom don ikot kisla ka babiang ngin pentikna bangin sei no la sha hi kemba ailar hi shu bun shong ka dah do ba unda lesi ka ba utra un haban shimi ke jingi clear na la di hi bat kum bala pun sngo menne lesi ka ba gilaong bala radan shisha ki bri ki ba kum kita ki bran ki dak sneo ni kum kinong punya snong ringkat ka dorwas nong hi bro ko ni nom ailar ba kum kin ki jing sneo ko ni urat ha bok snong tha ko jami ti nang ta des ko we ngakwa ban pun sngo ni ha ka ba mene nak kalian jong ki kiseng halang ke pelawan mene ban le wadan kam ha ka ba la ban khang ban lap kini ki ba khoi ki la pen sngo ban ki la ai lu wa ki la thai ke bor ha ka ba ki la hand over yu shobi jong ke tukan ha kinok penya chnong ki jongi ban nga sodei menta ba kan ke kamram ko jini menta na marba nim kwa ban shi me ka bor ka balor pok khti jong snong hen regin kin pai yu shobi sha pok office jong renja PS Ahmad OC ha ka bangin ya jing start pat jong renja PS kin le kumno yu ni shobi la en pen pai yang so try ne kin le na kumoi pa Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya